Lele, Pikalan. Kanda pitharai karne ka pisa. Kali jauh na kane. Ba, ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Sister, hapsi ukat no ma? Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. Nongkong nong siapa kene por ngi snu kmen ban wan kene por po jong kene ga yeng jong ka community hall jong ka clear west hani ngi don lang president jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ban ngi don ro hang secretary jong ka supplier by de bar kam de yong bat ngaku mu advisor bat ki para member ki don den jong a hakene por ngi dap ki sngo kmen ka bakra hodu kata kata ban pensngiu sya kilat pathai kubor bat kum juru sya ki nong khayi du yong baro ki boyo sngiu ya kane ka lat pathai kubor long ba kane ka channel jongpi te nongkong no sak ngai kublei ya ka sarkar jela ka bala lam khmat dau menteri rang ba du u Shri Konrad K Sangma bat ka kunhun menteri jong u khamtam ka jing ngedon kat jong u deputy chief minister jongi umas nyau balang ki bala sim khia hadu kata kata ya kakam ti dewyong hapo gane ke jela kham tam hapo East Jaintia Hill Districts da ka wiki penpau ha kilat pathai kubor ha ka arpeu lai tarik ubnai bonriu usnem arpeu riu ya ka bala ong kumne ba u chief minister ula sim ya ka appointment na ka benta ban ya kendu ya kinong yelam jong ka sarkar pedeng ha ka jingede ban penlaj biang ya ka jingti dewyong hapo ka jela kani kala pengkemen yang hadu kata-kata ba pleng kum hagane ga juk bonkam ka sarkar kadang pelai kerpang ya gopor tang ka arfu arteri ngile kendu i ba le sim ya gane ga lenti na ka benta ban penlaj ya dewyong tingi ai ku ble ngi kitbok ki dewyang bat ngi khmi lenti ru ba kane ka kam hapo ka jingelam jong menteri rang ba kanang yai syakmat bat bangin yo khe yo tau so ubabang batiang kum bangin khmilenti ha kene ki por ki balade to shu ni ai kuble ya gi armut ki nong mi khmat jongi bade na kene ka thain kiru ki bala len lade na ka banta ban sim ya kene banta kum ko we ni kim ta ki kongsan ha ka ban perlai biang ya gor kom ti de yong kum ha kene ki por ki balade hoi kum ka jing tum kamau mila ai ya ka proposal jongi kat kum ka bor kat kum ka jingla bor jongin nigi priu jongi boron chakane kathain mereka jumut ke jongi babaro ubarid ubaria unio ya kalat banti huyong bat kane ka pengkemen yangi bat ngikit bok kirbiang ya ka sarkar baha kane ka jingya lenti ke jongka ngikul lenti bangin yo ban khe yo so ha ka por ka balongkot ka benta ka aru hang ni menta ka sngi kumbangin yo sngi na kilat pathai kubor ba ka Jaintia Hills Autonomous Council ru ba hapo ka jingelam jong ima thombor siwat bolong ru usi ya modon borom jong ka judge ilas sim ya ka rai kumunong ilam bat hapo jong i ka council kala sim ru ya ka resolution dan ka rai na ka benta ban kerpat ya ka presiden jong gari India ha ka bagan sim ya ka jing pemena na ka benta ban pelai dan ni ban penjensur ya ki anjong ka sarkar pedeng ha ka jingede bat ka kamti doyong ya ga neru ngi penpau ka jing sngu ya baro ki MDC ki badon ha ka kam ha ka ki badon ha ka liang sensar bat ki badon ha ka liang persya kane ka pendi ka jingi tili jongki na ka benta ban pen ki imbiang ya ka kamti doyong ka kam khi doyong ha ka ni ka thain ka jongi bat ka jalai bro ka we kanang ai men sem chu chu yangi bangi jini atli ha ka jingi lam ka jongki bat ya kiru ngi kitbok kirbiang bat ngiru ngi kular bat ni tre rengkat bat ki nagapor chakapor bat ngi gerpat yu ya baro kiseng ki badon hapo kan ni ka jela jongi
Bakin sniu bahaba ne kersan lang namar kan ne kajing thumu jongi kalong tang kawe kata ban pli biang ya kalat kamai kaji longba odewyong longba kan ko kubor sajisten nga kerpat yang ibaro lang ubaria bangin sim ya kene kam kaba don kam bat ngin bu ya ka kaba madu kulej bun